Nga pdiang sngewbha ïa phi baroh ki paralok kiba peit ïa kane ka video kaba mynta. Te lada don hapdeng jong phi ki bym pat tip ïa kane ka notice ba dang shu pynbna ka sorkar jong ka Meghalaya mynta ka 2 tarik Jylliew 2020. Katkum kane ka notice la ïathuh ba ka sorkar jong ka Meghalaya mynta ka la shah ban ïaid ïa ki kali 50%. Hynrei ki hap ban bud katkum kine ki kyndon ba la ai ha kane ka notice. Kata lah ban dei ki kali private lane ki kali kamai. Te sngap bha ïa kine ki kyndon. Ha ka sngi nyngkong, sngi Balang, ki dei ban ïaid tang kito ki kali kiba don ïa u number plate uba kut ha u odd number. Te ha ka sngi ba ar, sngi Palei bad sngi Saitjaiñ, ki dei ban ïaid tang kito ki kali kiba don ïa u number plate bad kiba kut ha u even number. Ha ka sngi U Blei pat la shah lut ïa kito ki kali private kynthup lang ïa u odd bad even number. Khyndiat ngan batai ïa phi shaphang ki odd bad ki even number. Namar bun hapdeng jong ngi, khamtam kito ki bym leit skul, kim da sngewthuh bha lehse ïa ka jingmut jong u odd bad u even number. Odd number kaba mut kito ki number ki bym ïabiang jur. Kata ngan shu ai nuksa ïa phi kum u 1, u 3, u 5, u 7 bad u 9. Even number ki dei ki number kiba dei shijur shijur, hynrei ki la kynthup lang bad ïa u 0. Kata ngan shu ai nuksa ïa phi u 0, u 2, u 4, u 6, u 8, kine ki dei ki even number. Te tang kine, lada don hapdeng jong phi kiba la Instagram, sngewbha ban follow ïa nga, ngan sa follow back ïa phi. Khublei shibun.